Ki meaning jingmut kiba ngi dei ban tip English to Khasi. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai khnang ba ngin nang ban kren phareng suki pa suki. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Ready made ba la shna ne suh lypa. Realize, sngewthuh. Reality, ka jingshisha. Reason, ba dang shen. Recognition, ka jingithuh. Reception, ka jingpdiang. Receive, ïoh pdiang. Question, ka mut ka jingkylli. Quakes, ka mut ki jingkloi. Quiet, ba jar jar. Quit, ïeh noh. Quiz, ka jingpyntip. Quota, ka bynta ka dei ban ïoh. Rain, ka mut u slap. Raise, rah. Rally, ka jingïalum. Rate, ka dor. Record, buh jingthoh. Reflex, thaba. Reform, thaw thymmai. Refuse, kyntait. Reject, ka mut kyntait. Rejoice, leh kmen. Realize, pyllait. Relax, pynjem. Relief, ka jingïarap. Remind, sah ne. Remember, kynmaw. Remove, pynkynriah. Renews, ka mut pynthymmai. Repulse, pynduh ïa ka aiñ ba la pynmih. Replace, buh kujli. Represent, mihkhmat. Rescue, pynlait im. Research, ka jingwad bniah. Respect, burom. Respond, jubab. Reveal, ka mut pynpaw. Revenge, pynher kput. Revenue, ka jingmih. Reward, ka buskit. Roof, ka tnum ïing. Rule, synshar. Runners up, uba long ba ar. Sad, sngewsih. Sacrifice, ka jinglen ïa lade. Salvation, ka jingpynim. Same, kajuh. Saying, ka jingong. Scare, pynteng. Scrap, pyndam. Scrutiny, ka jingpeit bniah. Selfish, ka mut khapnap. Self respect, ka jingburom ïa lade. Separate, pynïakhlad. Serve, shakri. Shadow, ka syrngiew. Shake, pynkhih. Shame, lehraiñ. Share, ïasam. Sharp, ka mut ba nep. Shift, khih. Sheet, ka sla kot sada. Shine, tyngshaiñ. Shock, ka jingkyndit. Shoes, ka juti. Shop, ka dukan. Shot, siat. Short, ka mut ba lyngkot. Sound, pyrta. Show, pyni. Shy, ba lehraiñ. Sick, ba pang. Sign, ka dak. Silence, ka jingsngap jar. Since, naduh kata ka por. Sincere, ka mut ba khuid. Single, ba dang marwei. Sink, ngam. Sinner, u nongpop. Slip, u mrad. Smooth, ba jlieh. Snake, u bseiñ. Sneeze, shynriah. Thank you for watching. Don't forget subscribe, like, share, comment.